Ka All Khasi Hills Achik Federation, AKHAF Shillong, ka la ud sha ki bor jong ka Central Public Works Department, CPWD, halor ka jingtrei torti jong ka kompani M/S Dilip and Sons ïa ka surok khappud Bagli Maheshkola, kaba pynïasoh ïa ka South West Khasi Hills bad South Garo Hills District. Ki nongïalam kane ka synjuk ki la leit jngoh da la ki jong ki khmat bad ki shem ba ka jingtrei ka long tang dep rukom bad la siang rong ma dei mata. Ki nongïalam ka AKHAF ki la dawa na ki bor jong ka CPWD ban tohkit ïa ka jingtrei jong une u kontraktor bad ban hukum ïa u ban leh janai ïa ka kumba la ïakut ha ka kontrak tender. Ki la ong ruh ba kane ka surok ka long kaba donkam ym tang ïa ki paidbah hynrei ïa ki bor pahara khappud bad wat ïa ki shipai ïada ri. Cement से खरीदेगा ना? हाँ? सीमेंट से खरीदेगा इसको पूरा उधर तक। कौन सा मालिक है? मालिक का नाम? मालिक? मालिक नाम? ये रास्ता जे कॉन्ट्रैक्टर है, नाम क्या? विद्यासागर। কি? বিদ্যাসাগর। বিদ্যাসাগর? এ আমাৰ চিহ্নতে আলাদা হৈছে তো। যে কন্ট্রাক্টরের যে এতে অফিসে যে রেজিস্টার আছে, ওটা আলাদা নাকি? এটা আলাদা।